Blei u la bakla shikatdei eh ba u la thaw shynrang ïa u Badeng Dohtdong. Ha jingshisha U Blei u la dei ban thaw kynthei ïa u Badeng Dohtdong. Utu Badeng Dohtdong em. Katba nga dang peit ka reel mynne nga i don iwei i longkmie iba kren shaphang jong Badeng Dohtdong. Te i ong kumno hana U Blei la bakla shisha ban thaw shynrang ïa u Badeng dei. Te haba kumta te Badeng phi hap ban leit change noh ma phi ban kylla kynthei noh. Haba ïa ka jaitbynriew ruh phi kynsih, phi byrthiew, phi la dei ban phah leit kylla noh ma phi ban kylla sha ka kynthei na u shynrang. Mo. Wat ju kren than tang ïa kiwei. Peit sha tu ka tdong lade. Ka jaboh ne, ka khuid ne. Peit sha tu ka tdong lahui. Wat kren than ïa kiwei. Ni ka kren ka snah ïa kiwei te peit sha ka tu ka tdong lade. Sngew dei bha ba ong tu i longkmie. Nga te nga comment shisha ïa kane ka message jong ine i longkmie ba i ong kumto ïa u Badeng, sngew dei shisha 100%. Nang ba katba nga peit em, katba pynlait video un kren sih beit, ym ju don re ta ka kren ktien don burom shisien ruh. Tang ka ktien ba da ka ktien aïu beit, ktien sih beit.